ki lai tylli ki secret kaba paw ha Fatima. Ngi tip ka Maria Theisotti ka la kren shai kdar halor lai tylli ki pang. Ka pang nyngkong ka long halor ka jingshyrkhei jong ka jinglong jong ka dujok. Bad ka la kynduh ïa kine kine duwai ba bun ki briew mynta ki ïaid sha ka dujok. Ka rukom im jong ki ka ïalam ïa ki sha ka dujok. Bad ka la kynduh ïa kine kine duwai rosary ba ngi lah ban pynim bun ki mynsiem na ka dujok lyngba ka jingduwai rosary. Nangta ka Maria Theisotti ka la maham ruh ïa kine kine ban duwai shaphang ka thma ba ar, thma ba nyngkong bad thma ba ar kaban sa jia. Bad ka jingduwai rosary ka lah ban ïarap ïa ka ri ka pyrthei baroh ban sangeh kloi, pynsangeh kloi ïa kine ki thma. Bad ngi tip kumba ka la maham ïa kine kine ka la urlong ïa ka thma. Bad thma ba nyngkong ba ar. Bad kine baroh ka la urlong. Bad kumjuh ruh ïa ka secret kaba lai ka long halor ka jingïakulmar bad ka jingeh ka balang ka ïakynduh. Bad ka la maham ruh ba kan don ka jingpynïap ïa u Pope. Bad kumba ka la maham ngi tip u Ali Agca u la siat ïa u John Paul ba ar. Bad dei ma ka ba la ïada ïa u ruh ha kajuh ka por na ka jingïap. Ka la don bun ki jingïaleh ha ka balang bad halor kane baroh ka la paw ha kata, ha sha kita ki lai ngut ki khynnah. Bad ha kata ka por ka pyrthei kam sngewthuh, hynrei kaba sdang ban urlong ka la sngewthuh pleng ka Maria ka long ka kmie ba shisha. Ka don ka jingangnud na ka bynta jong iwei pa iwei. Bad ka jingduwai rosary ka ïarap ïa ngi ban laitluid na bun ki jingeh, bun ki jingma. Bad khamtam eh ha une u bnai ngi ki Khristan baroh ngi pynlong kham riewblei ïa ka jingduwai rosary. Kham shim mut ngim ju duwai kawei pat ka por. Hynrei ha une u bnai ngi dang duwai da ka jingthmu bad ka jingriewblei ha ki ïing jong ki briew ban pynurlong ïa kiei kiei baroh kaba ka kmie bneng ka thrang na ngi ba ngin ym phet jngai na u Jisu. Ka jingangnud jong ka kmie ka long ba ngin ym jngai na u Jisu. Ngin ym pynplat shuh ïa ka jingim mynsiem jong ngi ba ngin nang jan shuh shuh bad u Jisu. Kane ka long ka jingangnud. Lehse bun ki briew ki sngewthuh bakla ïa ka jingriewblei ïa ka Maria Theisotti, lehse ki pyrkhat ngi dang mane ïa ka Maria Theisotti. Hynrei ka Maria Theisotti kum ka khlur ka ïarap ïa ngi ban ïaid ïa ka lynti ban poi sha u khun jong ka. Ba ka dang ïoh jingshai na u Jisu, bad kata ka jingshai ka pynlong ïa ka ban wanrah ïa ngi ïa ka jinghikai ba ngi donkam ban ïeit ïa u Jisu kumba ka la ïeit ïa u.